Balei bak hapdeng selbai pi shaphang channel kan video Ngin iathuh shaphang report thamai halor kari Kaba Kmen Tam ka Pyrthei Hynrei ru ka jinghiar ka sngewkhia ka hair ka Jingkmen ki Samla kat kum ka wall happiness report arpun riu ka Finland kadang long kari Kaba Kmen Tam ka Pyrthei haduh kynthei snem lynter kiba pat kiri kiba bot kilong ke Denmark ke Iceland ke Sweden bat ke Norway kine kiri kilong kiba kmen namar ke jinghiar ke sarkar ke jingkersan pat ba ke baskem ke puli putih bat ke kuat ke thea ke babaha ke jingduna ke bamsap Hynrei ke don ke benta ke sngewkhia ke report ke pynpaw ba ke Jingkmen ki Samla ke jinghiar khamtam ki khynnah kynthei ki shakta jor ki jingsngew ki jingpang mesin bat ke jingsngew marway ki daw jong ki jingsngew ke long ke social media ki restart ki daw ba ke daw ke bakong san ke dei ke social media kane ke wanra ke jing yan nu jor la de bat ki wei ke cyber bullying ke jingkwa pan long perfect ke jingduna ke jing dei ke jing im basisha balei kane ke kongsan kane ke pen iba wat la ke Pyrthei i kum ki bakmen ki Samla pat ki dang mat ik jing ke mensim namar kata ki sarkar bat ki skul ki dei ban pengklan ka jing tip shaphang ke mental health ke hikai ka jing pendon kam social media ke badai Lada ya ki Samla ne ya ki rang ba ke social media ka jing kta ka long ke sngewtynnad ka khobor ka long ke batai ka jing komen kam dei tang hakari Hynrei ka deru ka mensim jong wei pat ba bat ki Samla Lada sngewtynnad ya ke nek video like comment subscribe share ke nek channel jongi bat follow ru ingi Instagram ku Balei shibun. Thank you so much.